27th of July. U Blei U boro. Untaga singi koban punitu yefi kaweka matrimony.com. No? Nabanda ki samla. Samla ki kunthe ki ba dab khad prasnam karta. But kishin rang ki ba dab ar phuwe snam karta. Kane ke dek special nabanda jumfi. Kiwe kilaban bu apo diary jumfi tangba Padstang ban pundan kam kine ke tinu play manta mo nek de na banda jumfi sitti jongu Jacob kalenang baningkong de khat nyo ngi pule kumne man ka jingai ka ba shong dor man ka jingman toy ka ba shisha ka wan najrong ka hiar na upa jongki jingshai baneng ubam laban kala bat ubam ju ka serngyo samla bayit what try they tang daga jing start jumfi ne ka ki ka bor jumfi ba fin yo fin what ya ki phareng kyong life partner mo sngam gospel jong Matthews kalanang khat khandai de khot san hadu nri kyong gum no na kane ga dao usin rang un yeno yala pa bat ka khami bat un yesolang bat lag tanga bat kin long arngot kin nam long ki arngot kin kalalong kawe kumta kim long shu arngot re kawe namar kata ubri umde ban pyniakhlad ya kaba U Blei wala pyniasolang the son on U Blei wala rai U Blei wala pyniasolang ngatrai teng teng ha ka jingbun kam jumfi ban wat parlok piklet kane U Blei wala rai U Blei wala pyniasolang bana benda kitu ki samla kiba hadu menta pimpat don parlok mo parlok te babun tangba ban krele de ban stang ya ke ingesam na banda junki kinsa shim gane isaya nong yutulupa laipo sao khandri pinsa pule man kasi ba duai daga ba pandan kam ya gane ka tenjung blei ba pinsa I hapo lai banai jingkar khujung blei dala dep covid fila rubani thomo wa sngam Hawat but hapule na ka kitab utray annam duna wat kawe na kine annam duna kawe ka ba claim la ulok na ba utray daladi ula ai hukum te umansim jungu ula lum lang yeki isaya fi pandan kam kane ka tinjung blei te na banda kitu kiba ba don ki kun khti na banda jongkiru gadon ka dawai vitamin kasam shis pa khalai de khot khandai u ai ki khun u ai ki ti ya ka kanthei balengki upulong ya ka khme ba khmen jongki khun ba bun de arngot ba bun tho hallelujah ro hadin kane sam nang taro kasam lai pho nyo de khot ba saw to wat ya la ga jing sung bha hautrai te un ai fi kat ba fi angut kane ga de special fi ke samla wat klet 37:4 fi ponsuma ya utrai gongo ke ain jungu unsa ai fi kat ba fi angut te kane ga long ka matrimony.com bangin don hapo ga bible te nga shu ai fi gine ki tin na ka bible ban yarab fi te wat shania than tang ke jing star jumfi ne ke jing rap jing ki parlok re kitu ki berduai da ke pandon kam kini ki tin jung U Blei bat gonguru ke bala tho hangne pinsa I ke jing kar khujung Blei na banda jumfi te Blei haga por ga biang unsa kar khoyefi unsa ai fi ka jingaye ban stang ya ka ing ke sang ba thumai baru Blei badan bor pa baru kun baru mensimbau koran kerku kedai fi